Sa sisian pan ngi pedang sobai pi baro syakani kacang kejongi berngikirman babaro pi aklanya syaddan. Mentakas ngi insia pet chapang kani kebriyo kebadai nari Australia kebale ikam masyurkai. Hakawai kasngi we ubreo berteng u John Price u klampoi syaka jakat tre jong u bos jong u upha iki betre lang bakin le jingo syaka yeng jong u man peti kena ba klamja ai ya u kila ya tiet ya kajingkhang ba kajingkhang yit jong u berkia perta artat ya u namar kipurkhat ba ulayap yothya dangba kila lingo ba u John jubab satya Keritang hakani kapor bakia pet na kawai kajingkhang yit kila kendet namar bakiyo i bakata ka kamera hapo kala saulet barki itu bakadei na kajing place nam jongno hangta ki sasotho badan ke ere ka e kabalaja ka Catherine Knight lakha hari Australia berkala he laksan hakalong yeng ka babun satang kijing yale persya kijing nya kijing ya sho bakajing pat kijing pra kami jongka ka Barbara Ruffin berulok jongka kia dan sangut ki kun chinrang tang ba kane ka Barbara kapoi klem berwe per ubreo berketeng uken night bat hadin katu kane ka ino ya ulok jongka berkita ki sangut ki kun bakalit sano ber uken na uken night ru kane ka Barbara ka yo sangut ki kun na u anut ki de ki twins kin thei nani ki kun chinrang kawe na kita ki twins ka kerteng ka Catherine Knight uken night ude unong di bat uba shule ben ya ka Barbara shibun sien man kasngi kane ka Barbara kashe etu khana ben ya kini ki kun kan thei jongka shaphang ka jing le ben pa ka jing shabat por hau ku pa jok ki hi ka Catherine ka ino ya ka jing pule tang ha ka por ba ka dang khasan snam bat kam pa danang ban pule ban thop ha tang ba kham hadien ka yok kam ha ka wei ka yeng odo bat kane ka petkemen ya ka number ba ka set kwa ben naru dang red bakan yo ya ka kam odo hakapur bakadang sedang tray hakata ka yeng odo kasyat haban od ya ki kli snyang tangba kham katu ka ni por kasya kentino sya ka kam ban weng yek sieng na kamet jong kiwani ki mara ka kamen bha bakayo ikani ka kam ban tray ber kasyat one common step sya kani ka jaka tray khanang bakan yo on pejkai baki od ya ki pedot jong ki snyang ki bay tray lang bakani ka Catherine kisyalingo baka sotunat bha kum kini ki kam tangba kim judaya penle jing mothan kadai hang ne ka yeng odo baka kendu ya ulok ubaningkong jongka ubakreteng u David Galet kajingalang samla jong kane ka Catherine beruni David Galet kelong kaba glumar bha bun satang da kajingele persya hakami jong kasngi ya tho jong kiru ka Catherine ka poi si ya David namar ba ukum samthya sisin le kabo dak istri ka baklut bha hakadur ka jong David badru kadan kawe kapor bau khiman step barulap bakane ka Catherine ka syong hajrong kamet jong u perkepensya da katari hakarendang ka jong u perkarkhe kat ba kadang ong u bakano kasuk mun penyabi u da katari hakasnam ka knes pa nyupun rio kini arngut ki yayo kun kentei perki ai kerteng ya ka da ka Melissa tang batang katno kat ni por uniu David u ino ya ka Catherine namar umla syasyo ya ka jingle ka jongka bot ulisano syakawe ka jaka ka berteng Queensland bat kawe pat ka breu tang bahadin ba ka Catherine ka sya ino ha ulok ka jingdam ka jingle bi jongka ka stang banjur chushu hakoi kasngi kalejbo ye ini khon kentei jongka hapdeng kalinti bayat karal syong dan bok no badan we ubreu balap ye dai khlung borulit weng no shwa bakan wan karal But ya kene ka Catherine alejbo no sya ka hospital na kabenta ki babiet tangkum la syahi pat kene ka Catherine kami no nang tanah hospital hadin pat kalej penmensaw ya ka dur jong kawe ka brio bar ka pinbor ya kata ka brio wan lej on ya ka sya kata ka sinang Queensland bakan lej wan ya ulok jong ka kumno kene ka brio kalaj no nakikiti jong ka Catherine baka yo pet no hadin pat kene ka Catherine kalej bat sayo we khna shinrang tang badan bok no baki pulet ki yapoi no hangta kapor bat ki yo kem no yaka ha kapor baki pulet ki klijing kli yaka Catherine ka ong baka mut ban lej wat bat penyap ya u mechanic jong ulok jangka namar bau shnai ka kali jong ulok jangka bat kene ka ailad yu ban phet naka
hadin ka ongru bakadan jingmut saban penyap ya ulok jengka badru ka kemi jong u ti hadin bau David yos ngawi kini ki jingle Kumar jong ka Catherine umino na Queensland bad ubu jingmon no manlech sa byang pat kalok jong u khanang baki we pat ki brio kinam shapin saw ha ka Catherine hakasnam kha khandais pa prapho kini arngot David bar Catherine ki yo khun gan thei byang sa iwe tang ba hakasnam kha khandais pa prapusaw kane ka Catherine ka ino yo new lock ka bamun ka Shupin Kumar ba ka Shupin lamber ka ya David hakitu kisnam ki balayat klem na poi pat shay hakasnam kha khandais pa prapunyo ka Catherine ka poya lang bot we ubrio ubakting David hi tang ba ubadan da ka Judge Saunders uni uday ubrio ubabha bat ubalong ru ubrio ubam jusutanat ya ka jing ya Kumar uni David uang bakadan ka we ka por bakane ka Catherine ka dom u bat ha ka jingdom ka od ya ka rendang jong ksau jong u ban pen i balada uklim ya ka kane kan selek kumju yu hadin pat ka tiet ya David da ka karai na ka kli ka jong u watla ki ja ki nie ki ek eru kidang ya yo khun gan thei we bakrteng sara tangba kapoi kaput ba uni David umla sha sho ya ka jingle ben jong ka Catherine bat ulit shim lut barok shuti na ka jing tray bat ulit pedria na ka Catherine bat uja da ki banai na ka hadin bakam lap shu kadno yo David ka Catherine ka klem lej wat shu yo u hadin kadno ne puar ka Catherine kapoi lang bat sa we pat ubre ubakrteng u John Chillingworth pat ko yo we khun chin rang na u new John Chillingworth kabasngo phalapat kadai bakane kabreu hadin bala yalang bun sien badru yo khun kattu kane ne kishinrang ba pher kamshim la hun hi pat ka let yo samlano sabat we pat ubre ubakting u John hi tangba ujaj price uni u John price uladan lupa langur ki khun bat watla kila juyo ngau ki khana ki basniu shphang ka Catherine kiya le ban pinye de jingmut bet pat ka bat kiya le banya sotanat iwe tangba namar ba kane ka Catherine kadi ka judge bru hi ka ba kham khta khlie kani ka jingalang jungki kamde ka basnutanat namar ka shudan bet tang ka jing ya nya ba ka jing ya sho hakawi kasngi kani ka Catherine ka ya dom bot uni u John namar ba kwa banya thobat ka te ka ring video ya kitiar ba uni u John ushim na ka jing tre jong u bat kalit pen i ya kani ka video sha u bos jong u wala u John ushim ya kita kitiar ki bamdan kam sho office bat ki bala sha brad dustbin u sha be hi nakata ka kam ko jong u haka jingdom uni u John ube ya ka Catherine na ka ying ko jong u tangba hadin katno kan ni banai ipo ya lang biang tangba uni u John u klem sha sho ya ka bansa hayeng ko jong u hau bunai February jong usnam arajar ka jingya nya ba ka jingya le persha kala jur pelan apadeng kini ki arngon hado ba ka Catherine ka poidung ya u John da katari na ka shadam ko jong u John upoi hospital ba ki doktor kilaban pinkya yo u pat haka arp khandai tarik u February uni u John u le chokon pan ko order ba kane ka Catherine kamde show ban kindo yu ba kanam long tang mandan hajan jong uru u John yotho ki betrilang bot u haka jingtai ka bathamai ka jong u balada poi wan trela shai kamut ba ula sha penyap haka Catherine namar ba u tiang ya kane ka Catherine upano ya ki langur ki khun jong u bakinya lech sa no shaka ying ba ying hakata kamit baduong ba unsa hi haka ying la jong onda ula yo thia min ka Catherine ka wan rong tu haka ying ka jong u bat ka PTV sha shapo bat hadin kata kalit sum bat kalit kiu lang hajing thia bud u John haka jing sha bin biet haka Catherine u ngop haka hakata kamit onda ula yo thia ka donge u daktari hado la phinyo sin haka por ba u John u kindet na kane u ya le ban phet nangta tangba ka Catherine ka be u bat namar ba ula du snam shibun na kamet ka jong u ula yap no dadap nangta kane ka brio kampat hun ya kane ka jing penyap ka penen kam ya ki jing trim jong ka ban od do bat ka ya le ban weng lut kasni do jong kata kamet jong John bat ka wa ya kisni do hakat badan ki huk hangta ka ying ka jong u dadap nangta ka od sai ka do na ka jing shong John bakashat hakarai bakijhur ko adru ya ka khli ka jong John bakathap hapo khiu bakashat bakijhur hapo Augustov onda kala adap ban shat ka phlewe kita ki do haki plate bat kadan jingmon ban pha bam jubor ya ki arngut ki khun jong John ki badang ya sa lang bat u kamut ban up onda ki lawan phina school kum la shai ban hadin pat ka sapin bam jubor ya ki da kane ka do jong khoba jong ki hi onda la de la shai min step
Kibaya trelang bat ujon bat uwe basak marjan kila ya tiet ya kejingkang badru kejingkang yet kejong u. Bat kia perta arta di u namar berkat ba ula yap yot hia imat. Dikila linggo ba ujon jubab satya. Kadai tang hakepuar bakia pet na kawe kejingkang yet. Kila kindet e namar bakai i baka kamra kala saulut baki itu baka day na kejing place nam jang no. Hangta kita suntuo badan ke ere ka balaja bagi pentep syakipulan. Apo kata kaya kipulet kilap lot ya kasnido jang ujon baka Catherine kawa hakihok. Kamen yap bam dan syo kakli berkilap ru ya kakli jang ujon bala syat ha ukyu. Nang ta kiyo iru bahaka miet ki don kiplet badan daki arteli ki dekat do baki jihor bat kejingta. Kilap ya ka Catherine baka dang singkor hakawe ka kamratia syadian berkila ya kemno wood hiya ka. Haka baningkong kani ka Catherine kamud ban pengej baka klem ken mau shipang kani jing penyam dang ba daladai haka sngi melech ka kun ka phla baka dai makahi bele kani kapop. Akut kashime karai banom dai sho ban pelat ya ka Catherine na kajil hadu bakan dayam namar baka dai kebriu ka basnio berkabam long setia ban laj luat baran hapadeng kiwe namar kalong kajing ma ya baro. Kani kebriu kam dai tang baka penyap ya ujon tang ba kakwa ban le shirkai shu dakaba pinbor ban pinbam ya kado jong kupahi ya kikon. Kani kajat beriu kadai bala syong tenrai da uksu ya po donon namar baki kam kabakale bat mut ban le kilong ki bashirkai hadu kata.